Ki sngewthiang gade ba la hikai la sngeu ya ipa chung I mai Bah Mikhael Kahit ba klan no. Te ilaban ba kane kade ka chung ka su jingrwai barem. Ngasem ba kamdong ka basuk ban rwai tik lemda la praktis ba. Tong ini hikai ya kade ka jingrwai. Bar ngide ban rwai la kumno chi sien chi bnai. Ka we ka jingrwai na ka pata kwa ba khoi. Bat na ka bata ka balang sar. Ablay u to da tori yukwa ba khu chongi.